Kasngi ke baprapasan ha keteng upa bakun mensiam bakut amen. Kutra Jesu tu pensle engi da mensiam bakut jongwi. Kikam jong ki apostol. Kelonong ke bakat nyo. Kilayat lenti na Amphipolis bat Apolonia bat kilapoi ha Thessalonika ha kabaladon kasinekok jong kiju. Kemba ujum lian le Paulus ulale cakai sinakok lai sengi sabat lenter ulai sait nia bat kipat ba na kijing tho. Da ka babatai aki bat da ka pensebut aki ba umesaya ude ban syak shitom bat ban mipat na kajing yap. Uni ujisu ya bang penbena hapi Paulus ulaong ulong umesaya. Don naki kibalas ngau kenduk mensiam bat kilaya sok ba Paulus ba Silas. Buon ba aki Greek kibari blay ba ki kentai bakra ba triru kilale kumjo. Henry ki ju kila sengopi hun bat kila lum kat tu kat ningut kiriu syang surok bat kila penlang shikin hun upat kar. Kila pen kiwen ya kasnong barok kawai bat kila lek tom ya kayeng ujesan da ka ba persyang ban syam ya Paulus bat Silas bat ban ring ya ki hakmat upat ba. Henry haba kim syamlap ya ki kila patom ya ujesan bat kat tu kat ningut ki wei pat ki para bangai syakinong sensyar snong bat kila perta. Kini kibriu kila penkulmar keleng-keleng. Mentah kilawan sasya kasenong jungi. Bat ujesan ula ai jaka ki hayeng jungu. Maki baro ki penkhanya ki hukum jung kaisar. Ki ong artat hana. Don uwei pat usiem oba kerteng ujisu. Da kini ki ketien kila pensyit ya opat ba bat ki kinong song senong. Kinong sensyar anda kila pediang jamin na ujesan bat ki wei pat kila pelat no ya ki. Tang sumit ki para bangai kila phakno ya Paulus bat Silas Shaberia. Onda kila poi hangta kila lek syakit sinikok kiju. Kini kibriu kila long ki bakham kelut jingmut. Banyak kibriu ha Thessalonika. Kila syak skor ke kubor ke jing angnut ke bakrau. Bat man ka sengi kila duryap ya ki jing thok bandup syam lada ka ketien jong Paulus kalong ke basisya. Buon naki kilangai. Buon ki kentai Greek ki badon buram. Bat buon ru ki senrang Greek kilangai. Henry haba ki ju ki baha Thessalonika kila yo sngau ba Paulus ulayalap ya ketien ublay Haberia ru. Kilawan syata bat kila sedang ban kensyat bat ban penkenroy ya opat ba. Ki para bangai kila phakno si sendon ya Paulus syakap duriau. Tang Silas bat Timotheus kila sa Haberia. Kibriu ki bayalam ya Paulus kila lang bat hadu Athens. Nang ta kila lek pai Shaberia. Kidara jing betha na Paulus ba Silas ba Timotheus kinwan keluar kat bala syau. Kat ba Paulus udang ap ha Athens ya Silas ba Timotheus la khuslai jing mut sibun haba ula yu i ba konong ba kadap da kiblai thau. Kumta ula pen inia ha kisinekok ba jongki bat ki ju bat ki gentleman ni blai bat ha kajakayo ru man kasngi bat ki briu kebaya linti ringkhan. Ladon ru ki start Epicurean bat ki stoik ki ba layasat nia bat u. Don ki bala ong ayu ni start bun ketien udan ban ong. Ki wei pat ki ong imat Ukraine sepang ki blay nong wei. Kila ong kumnie namar ba Kila ong kumnie namar ba Paulus ulayalap sepang ujisu bat kajing mipat. Kumta kila yalam ya u sa kajing yalang ha ka Areopagos. Bat kila ong ngikwa bantip sepang kan kajing hikai thamai ba pi ai. Don ki ki bang yo sngo ba fikiran ba ki ba sngo khla sat hangi ba ngira kwa bantip ki mut ayu. Na ba baro ki nong Athens bat ki so shinong ki ba syong hangta ki singitang ban ya lorni bat kaya ngap ya ka ka ba thamai. Paulus ulayeng hapdeng ka Areopagos bat ulaong. Kurang ba Athens. Ngayu i ba filong ki ba syong shit niam sibun. Na bah bangaya cerum seneng kanong ba jungpi ngapai ikijaka mane blay jungpi ngalalap wat keduan hak kabalatho ha ublay bam itu tiya kabapi mane klam itu ya kata kay ngawan ban penbena hapi ublay balathaw ka perthai ba eki baro ki ba don haka ulong ukenrat jungka beneng wa kekendo bat syong hakiyeng blay balathaw ki briu don kam me kajing sakri jung kibriu la kumba ukurdu ai. Na padai ma u ba ai jing emat mensiam bat ki baro ah kibriu. Na uwe briu la thau ki jat ben riu ba la pensyong ki satlak ka perthai. Ma uhi la bu lupai ki ayom batikina.
bat yaki put jongki jaka haki bakin syong. Ulale kani kenang bakin dup wat ya la kumnu da kabatare sya bat bakin dup lap ya la ublei jengai na unu nangi. Ngi bat ngi bat ngilong kumbat ho melung jongpi namar ngilong ki kun jong kumta haba ngilong ki kun jong ublei ngim dei taban tharai baka jinglong blei kalong ka ka wakum kandur ksiar ne rupa ne mau balapan wandur da ka jing start bat ka boy ubreu ublei sim da parwa yaki jok hakibaki breu kim sim tip henrei menta ulah hukum yaki breu baro keleng saudong ban kela ka bamut ulah debu kasngi hakaba unsa bisyare ka perthai baro kawai da ka hok da ubreu ba ulah jit ulah ai kasabut Syapang kani haki beriu baro da ka bapen mi pat ya uta beriu na ka jingyap. Haba kila yo ngau ya Paulus ba Ukraine syapang ka jimi pat jong ki bayap don ki balar ki banya Henry don ki bala ong ngi kwa bandang yo ngau syu syapang kani. Bat kumta Paulus ulami na kata ka jingyalang. Don ki beriu ki balayo so bat kilangai hapdeng kini ladon Dionysius udukot ka Areopagus kawai ka kentai ka bakerteng ka Damaris bat saki wei pat de kaktien jong utrai ngi songu ya ublei Paulus bat Silas ringkat bat Timotheus kilayat syakmat hakaban yalap ya kaktien jong ublei ha Thessalonika ngi kila sedang ban yalap hendai kibrio hakatu jaka kim tre ban sngap bat kila long ba kham kim jingmut bat kila pen stombai ni ki Kristan ya kitu buki parlok jong Paulus bat Silas bat kila persyang ban thom ni kayeng kasem jong wei para bangai Jason bat katu kan ingut ki wei pat da ka jing thmu ban yo kem yo Paulus bat Silas bat ban pen stom ki hendai ba kim lap ki kila pen stom yo Jason bat kila IT yo ha kinong sensyar snong ki para bangai kila pha no yo Paulus bat Silas ban lech chakawai pa kasnong Beria ba kaktien ju blai ko ong ba hang ne ha Beria ki briu kila long ki ba kham klut jingbot ban e kitu ki ba Thessalonika nang ta su ko ba sngo tenat ki briu ha Beria kila sha skor yo Paulus kila sha skor ki jingkran jung ya kaktien ju blai ba ma usam ha ki iwei pa iwei bat haba kila yo sngo ya kini ki eke ba khoi ki snap da ka jing ang nut ba kraw nang ta de kilek bade haba kilek phai sila ki yang kisam kila persyang ru bandur yap ye ki jing tho ban pen sisya ba kata ka ba Paulus ulah kren kata ka ba Paulus ulayos ulayalap kalong sisya kat kum ka tien jong ublei lain kalong sisya kat kum ka jing tho ka ba maki kidon kani ka pen i ka jing trang jong kini ki breu nakani ka daw ko men ko para ba it hatu mangi kat no ngi trang ban lech wat biang ya ka e ka ba mangingi la yo sngo ban pliet ya ka tien chung blei ban pen sisya ba la da ki jing hikai ka ba mangingi yo sngo harum haneng la neng yo sngo wat ki ing maniru hatu ka dei ni em ka ketim ka tien chung blei bon ap neng chungi ni su sngo ya ka jing hikai kut haki ai ki kintien bangi se ong barabor sngo tenat sngo yo mensiem ku blei si bon ki kintien ki ba ai jing mut ki kintin ksiar ki kintin rupa bat kumta terter Henry hatu ngila pendon kam sisya na em hatu ngila wat jeliu sisya na em hatu mangi ngila ti jeliu sisya na em ya kata ka ba mangi ngiong ngiyok pediang ki kintin ksiar kintin rupa habang ngila phasi hatu ngila persyang na em ban ti jeliu ban prang ya ta ka ksiar ka rupa ba mangi ngiyok kanang bakan long janai ka jing em jungi bun sin ngi sukut be tanga kintin ksiar kintin ringpa ngin ri kendong Henry ngi klat no habang ngilek cheyeng ngim julik pet ban pen sisya la ne ban wat e ka jing tho kani ka pen i ka wei ka jing long jungi le si na mar balai ngim don ka jing thrang ngim don ka jing ang nuot ban tip ngim don ka jing ang nuot ban tip bat ngim don ka jing ang nuot ban pen sisya la da ka ai ka ba maki ngila yo snow ngin pen don kam na em ha ka jing em jungi larangi don ka jing thrang ka ba mot ngin sakwa ru ban wat jing tip kham bha shu lene banang kham ngam jeliu su ngiyo i pada ka jinglong jung kat tu ni ki ju pada na Thessalonika ki osngos phang Paulus baula le yalap Beria kilawan sa siya ka ni ka snong kila persyang ban penhuri rasa ni snong
kila persyang ru ban konsyat ban mudui persya ya Paulus hakani ka senang ba kumju ya Silas kinong buat jong Paulus hadu ba Paulus su haban mi no nang ta ba hadin kata ula poi ha Athens ha kata ka jaka bagi khat Areopagus ka bamot kadai kalong kum ka council ha ba kia kendu kini kibri ba start baro ban syong ban ya peliu jingmot haban yo ka jing hikai kani hang ni ya kila khat ya Paulus ru baun ai ka jingkran baun ai ka jingyalap baun ai ka jing pensyai sepang ki ba Paulus ulai yalap ha lenti singkin ha jakayo ne ha kiwe pat kibriu kembang yu Paulus utrang hadu kata-kata habau yo ha Athens bon ba ki blai thau bon ba ki yang mane wat ka yang mane la ni keduan ha kabala tho ha ublai ubam itu kani kala pen thang la ni kala pen kalakta e kaman siam jong Paulus las ngau kia ba kwa ban yalap yo Jisu kwa ba kibriu kin laj na ka jing mane blai thau ba bakin itu ya ublai ba sisha kanu mangi we pe we ngi thrang sisha ban ba ki we kin yo e ka jing shai kanu mangi we pe we ngi thrang sisha hatu mangi ngi don em kani ka jing thrang ko ba olong Paulus ba ki we ru ki ban pat tip yo Jisu kin tip chpang jong u ngin sam ha u ye yo Jisu ru ha kru kom ba pher Chapang Jisu sekiway pat kiba pat tip yu khato mangingi dan em kani ka jingkhia man sim kumadon u Paulus nakabenta ka kam jong blay nakabenta ka jingpen em ya ki man sim u Jisu u kwa engi kinong trei jong u Jisu kwa engi ki Kristan bengilong ka jingsha kiway u kwa yang ngiru ka ju kapor om dai tangkata handai ba mangiru ngin don lang kani ka man sim jingthrang ka jing ye ki brio bakin yo ban tip yo Jisu bakin yo pan like kata ka jing terang jong Paulus nak ta kada ko jing long nong yalap ka ladangi pet ya kunuksa jong Paulus kade kunuksa ka bahatam ka bangila ban yo kadno mo u terang u angnut u pisa man sim habau yo baki brio kingat ha ka jing mani blai taw u angnut ba maki kin yo ban phai lani ban itu yo blai basisha bar hak bai dei bagi juru ong Paulus ong kumno larangi ngin sapuli khmat haka sithi siki roman hakal nong bakhandai ter ong anjin dala kwa ba manga ngan sha khet lane ngan sha laj no na Chris lada kata kala banialap yaki pat jonga yaki parajat jonga bakin piang yo Jisu kumo Mesaya kata ka jing ang nur jong Paulus baki brio baro khoi kin yo piang yo Jisu kin tip sapang Jisu ha Areopagus haba Paulus u yalap ha katu ka jaka ula pendon kamru daka ban pensisya ba ublei udei unong thau jong ki aka baro bar uni ublei ubala thau ki aka baro umdei ubadon se jengai henry ha u Jisu lawan hajan ha u Jisu daka ba pha ya u Jisu se kaperthai uni ublei ubamangi ngitare se jengai menta udon hajan jongi dei ka initiative lane dei ka jing stang jong ublei hi ban pen pau yala de hanga ba hangi iwe pe we hoi ko men ko para ba lada mangi sim tang sikam sun lech khmat ublei in sim daki hajar kam ban poi sengi ban wan sengi ublei ulong ukwa ban pen yangi iwe pe we ya kalenti ka badai ukwa ban pen yangi iwe pe we ya kalenti jong ka jing but Paulus upun kut ya kani ka jing kran ha Areopagus da ka ba ong ba uni ublei bala pha yo Jisu uni ublei upa phimla ban te la kam u hakanu kanu ka yeng ba ma phi tau la ne kanu yeng mani blai thau ba ma phi la thau phimla ban te lut yo ni blai namar blai u de blai te bala ai kani ke bar khoi de blai bala ai ka jing u blai ba ai ka man sim ba de ke bar khoi ba hawa khadu ang uni u blai bala don hajan jungi menta wan hakadu jung Jisu ba la pen mi pat ya Jisu na ka jing yap ba ya uni Jisu ublei ula thung ban long unong bisar ya ka perthai baro ka wei ngiu kani ka jingalap jong Paulus ha kani kal nong ba khanyo la phi nujor ba ki wei pa ki jingalap ka compare khandiat kamtam kani ka jing kran ha po Areopagus kani kala ban long namar balei ma Ukraine ha ki Greek ki bale se kim don jing tip ai sapang jong ka jing ang nut jong ki ju na ta kadaw karukom yalap jong ha kani ka benta kale se ka compare pila ban nujor ba ki jing yalap ha ki wei pa ki sinakok ba upun sisya na ka jing tho ba khut ba kum ta ter henreng yu wat hang niru ki don ki briu ki bla kta man siem ba klawung buat ya Paulus ba ki bla khot biang ya Paulus ba ong ba ngi kwa ba ni osngau shu ngi kwa ba nang kham tip shu
ba don ru wei urang ba la ne udkhot jongka ni ka council la ne ka area pakos ubala bot ya Paulus ka bumur ubala ngai ha u Jisu tu ai mangiru ngin thrang ba ka kerteng jung Jisu tu ai ba mangi iwe pe we ru wal adang im la ban le ya lap ru hanrei ngin don ka ni ka jingkhia man sim ban duai lang na ka banta ki we pat ba ki brio baro kin yo ban tip ya u Jisu kin yo ban mat ya kan ni ka jing pen em ka ba u Jisu lawan lam sya kan ni ka perthei na ka banta ki brio baro ani ro u Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching e ba mela ai ngi ha ku chungi u Jesus Christ u men chungi ba ka ding zo kaching e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kalai ngi shakinong gat sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but yaki tha baro a kaching kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthei batamai haba andala job ya ka bo jong ka sneer ka buram jumi kan ting shan chabam chukut to ai ba kaching e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani ka jing e kan pan saprian ka jing kmen ba ka jing sok jong nong pan em jumi cha sapla ka perthei chami ublei jumi ubala ka ku junam kan long ka buram bar ka jing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai Maria grab jingi Kristan tu doai na kumta jingi